Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng United Marngar Clans Association, ha ka 21 tarik mynta u Nailur 2019, ka la pynkup burom ïa ki 78 ngut ki samla pule na ka kur Marngar, kiba la pass bha ha ki eksamin ha ki kyrdan bapher bapher, ha kaba u Chief Advisor jong ka sorkar jylla, u Dr. D.D. Lapang, u la long kongsan, katba u Bah Bishar Tymung u la long kum u symbud kongsan. Ha kane ka sngi ka seng ka la pynkup burom kyrpang ruh ïa u Bah Joas Binong, uba la pyndep ïa ka kyrdan pule ha ka PhD dang shen. Ban pynbyrngia ïa ki samla pule bad ïa ki nongshah khot sngewbha ha kane ka sngi, kane ka seng ka la pynlong ruh ïa ka jingpyni nam ïa ki jingshad bad jingrwai tynrai, ïa kaba la pyni da ka kynhun jong ki khynnah na ka shnong Lalumpam bad kiwei kiwei. Nga ju kynmaw ka por ba nang long tang u nonghikai skul. Nga kynmaw ïa ka jingsahdien long bieit ki Marngar. Haba na Marngar u dei uba duk, ngam lah shuh ban shon skul shibun, nga leit pule ïa ka basic school. Tang shu pass class 8 nga leit basic school, bad ki phah hikai ïa nga ha Saiden. Hapoh ka jinglong headmaster u Bah Ruby Shadap. Haba nga don ha Saiden, nga ong ïa Bah Ruby, i leit ïa leit noh ban ïa leit kai noh sha ka pung Marngar. Ha katu don ta ka pung Marngar ngi tip hangne, ki shongkai ki bam khana ki lei lei. Te haba nga wan nangne nga ïaid nga long nonghikai hangta. Poi hangne ha Marngar, te nga ïeng hangto ha trai ka jaka jri, nga ong la sliang um. Te leit wad um. Nga kiew ban rung sha kine ïing jong kine ki lok Marngar, tang shu ïa nga kram ki phet ki khang ïa ka daw siej ïa kata ka baroh ka ïing ki khang. Te nga khlem ïa um, ong balei ki tieng. Namar ki tieng ïa nga ba nga wan namar ka jingbieit ka long kata. Ha jaka ban ïakren. Te nga kren bad haba nga i ba ki Marngar kim long ban ïakren ïa nga kum u nonghikai uba don hangto ba hikai ki khynnah, kaba kim ki kumto, ka don ka jingrai hapoh jong nga ïa kine ki jaitbynriew Marngar nga dei ban develop ïa ki. Hapoh mynsiem nga pyrkhat kum u nonghikai. One day I must develop this community of the Marngar people. Te U Blei pat u jubab ha ka jingkwah ka jong nga ba nga la ïoh long MLA. Bad haba ïoh long MLA nga ïoh long na Nongpoh. Bad kumta nga la shakri phi, nga la rem shisien, nga don 50 snem bad phi ha ka jingshakri bad phi. Nga rem election ma kane ruh ka jingshakri baroh shi snem nga khlem ïehnoh ïa phi. 40 snem kum MLA, 5 snem shah rem MLA, hynrei nga shakri bad phi. Phi don ka jingeh kiba bun bah. Ha ka por ba nga ïaleh election hangtai hapoh Lailad hangtai, ki wan thang ki khynnah nangno re nangno ïa ka ïing hangto, ki ong ba kine kim dei Khasi, ki dei Dkhar. Balei u Lapang u wan canvass election shane? Ki la thang ïa ki lama ïa baroh hangta. Nga ban pynim ïa phi, nga la pynbeit ïa ki lok nangtai na ïa u Marngar, tang mut jong u Abia, jong u Bah hangto kiba long head hangto, ki la ïa wan ar jip lai jip shane ban pynshngaiñ ïa phi. Ba ka dohnud jong nga, nga ong ym lah ban leh beiñ ïa kine ki briew kiba kordor ba U Blei u la thaw ïa ki, ki don ka hok ban don hangne. Bad ha ka jingïaleh, la ïaleh shitom ïa kito ba kim lah shuh ban khang ïa phi. Don ka jingïaleh kiba bun ki ong ba kine kim dei ki tribal, dei ban beh ïa kine. Don ha kato ka por ba ïaleh ïa phi ban ïoh ba ban long ki scheduled tribe, dei na deng na Marngar, don ma pynshoi, wat ngeit ïa u Lapang, u Sailam bakla ïa phi, wat ngeit ïa une u briew. Nga khap briew khmat, nga ïaid shaba ïoh. Nga ngeit kito ki kot ba la ïoh na ka sorkar ki dang don bad phi, ba kin ym jah, ka dei ka bor jong phi. Ban ka por kaba u DC hangtai u ong nga ngam treh kine, kim dei ki scheduled tribe. Bad 300 ki lok samla Marngar na skul ki ïeng hangtai hapoh ïing u DC, ki ong ba ai ïa ngi ka certificate, ngim ïoh tang ban leit skul shawei, ngim ïoh ban apply kam, ngim ïoh ban ïoh ki kam jingtrei namar ba ngim tribal. 300. Ngi la leh shitom nangtai, la lah ban pynbor ïa u DC ba me dei ban ai. Bad da kaba jubor ki la ïoh. Kine kiei kiei ki la ïaid. Bad ka ju don ka jingkwah jong nga ba ki Marngar kin ïeng tylli. Namar ba tlot kumto, la pyrkhat ïa kane ban pynkhlaiñ, kumno ba ka ïew jong phi ha ïew Mawlong, kan ym ïoh leh mon ïa phi, ïa phi ki nongdie jingdie. Hangto hynrei don para kumto hi ïaleh. Nangta pat de nga la ïaleh shitom ba la kumno kumno ngi dei ban form noh kawei ka synjuk jong kane ka Marngar ba kan khlaiñ. Nga la ai federation, All Marngar a Federation. Leh leh hangta hynrei ka jah noh namar don ba uwei u kjat ïa uwei, u kjat ïa uwei. Ngam lah ïeng. Te nga la sngew kulmar bha, hynrei ka la ïaid, bad ter ter nga la sngew bha shuh ne ba ka la mih kane ka 13 jait, ka 13 jait te phi la teh lang baroh. Bad kane 13 jait, ki 13 jait ki long kiba ïoh, kiba ïaneh haduh mynta ba nga i ba kan ïaid shaphrang. Bad ka kot ka sa kane ka ïing hangne ha Marngar ngam ïoh rung. Nangne kim shah ban rung ban shna. Nga ong nga kwah ban ai MLA scheme, ai ïa nga ka jaka ban shna khyndiat, kim ai. Em, ngim lah ban ai shi khyndiat ruh. Kim die jaka. Nga ong dei te ba dei nongkhaïi, dei ba dei mahajon, dei ïa phi te. Ym lah, ha suki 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 lah ban pynngeit. Ha ka por ba nga long MLA, long MDC, u Bah C B Syiem la lah ban pynngeit kine ki trai khyndew ba la lah ban shah ba ki u ngi die. Ki kot ba nga la ai ïa kane ka khyndew bad Bah C B Syiem ka dang don. Nga sngewtynnat ba u Robertus u pyni ïa nga, ong ma heh, kine ki mat ti jong phi ba phi ai ïa kane ka khyndew ka long kata kata hajar square, bad ka dei ka original. Ong nga dang bat, me bat kumwei? Nga ong ïa u Robertus, nga shu bat la kaba. Ong kam long kumta. Dei ban don ka kynhun kaba biang ban bat ïa kane. Lada u ïap u Robertus, ong noh, shadong ka kot ka jah, une ka jaka jong phi phi la duh biang. Te namar kata nga sngew ban ai jingmut ïa kane ka 13, 13 clans, ka United Clan jong ka Marngar, ai kin bat noh kine ki kot ki sla ban buh ha ka safe, buh ha ka jaka, khnang ba phin ym duh ïa ki kot ki sla jong nga. Nga la i dang man shi sngi ar sngi nga dang i ba wanrah ha khmat jong nga, ba nga sign ma nga, sign C B Syiem, ba nga ong nga sngewtynnat ba ka dang im pleng kane ka kot, namar kata ka ïing ka don hangne. Te nga sngew shibun shibun ba na kane ka jaka ba kum kane, la mih u Bah Joyce, uba pyn-ai ïa phi ka burom ka nam, u briew ba duk hi, u briew ba mih na phi, kaba mut ba lada uno uno u Marngar u trei shitom, u lah ban kiew sha kliar jong ka nam. Ba ka don ka jingong ba lada uwei u briew u lah ban leh, uwei u briew ruh u lah ban leh lada mon. Whatever man has done, man may do. Ïa kaei kaba u Bah Joyce u la leh, mano mano ruh u lah ban leh lada phi mon. Na ka jingkylli ka long phi mon ne em? Phi khynnah skul, nga congratulate ïa phi ïa ka jingïoh ïa phi ka khusnam. Phi la leh shitom, phi la pass. Katno ngut na phi kiba duk, katno ngut na phi ba bam ja malu mala, katno ngut na phi bym ïoh uniform hok, hynrei phi la kiew. Phi dei ban nang kiew, bad kumba ong ba don nangne, ong ba phi dei ban long ba sngewrit, ban ym sngewsarong, ban hynrei ba phin ïaleh shitom, ba phin kiew shaphrang. Wat shah ba ka jingduk kan don ha khlieh jong phi, kan shong kulai ïa phi, bad ter ter phin ai ban pynwan ïa ka ha ka rukom ba dei.